Kum shibenta ban kintiu ya kasap ki khna school jong gathan ha jingela kai badminton ka Eastern West Khasils District Badminton Association kalapalong da ka second Eastern West Khasils District Inter School Badminton Tournament ya ka balas dang nadu khatsan tari ubnai nai lur bat balapun kutno ha ka janmit jong khatnyo tari ubnai nai lur hapo ka Indo Stadium jong ka Mairang Mission ha ka bala wan ban sakhilang da usodar sinong jong ka Mairang Mission uba Equator longrang kumukongsan ringkat ka jingdon lang upa PMs li us jong ka himanong klau kinong kitkam jong kisnong kinong ikai ki khina school ki bala wanshi menta shirham lembat kiwei Hai.